iro itrai sesin pat ngai khole phi baro ha kerteng ka bor ko jisu te teng phi ra ban yo ki sticker ki balong kumni lane mde da ka brown ru kane la bande de ka balik ru nama balai kitu ki bangi pha le sticker kim padam te shu tho hi kumne te kane ka de ka shampoo tena po nong ston pila ban yo teng da kum kini lane shiki jaka ba pher ki bangi ayu te wan nam khuslai re tamba ka jing tap te ka de ban le be ka bala sil ken kini mde bala plate te tang namat pran da phi yo da ka bala plate ru mle re don ki ba teng apen bahabiang teng ai hi tang hang ne lane hamot pran te da yo shwe da kini ki sticker ki long teng ka long bali kumne teng ka de ka tu ka bala shu print te wan nam khuslai re namar kini ki ba ai number phone bangi kim jule thok re namar hisin ba ai number phone bangi ki de bi ki bala ban shania te tamba kani ka jing tapat ka de ban sil be ken kim ki tu bilor ter phithit phi em ki tu dang sil dala pit ka pa krok to te hakador hispa arpau te man ba pipenan kam phi haban kun ro te da phi pet kumni i kum bakam isbo re tamakas bo ba kani kam don chemical re ka best ba kani ka shampoo te lada kumno phi yo da ka best ru phi safon nga namar ba ngala snabun sini kini ki shampoo te ngadang le finally kani menta nanong stone pin sayo kani ka bala best kani menta ka de kan tarik khat lai ta khasau tarik thrai la dangam baklara te khasau la ne khalai tarik te nanong stone kani ngan pha shanong stone te ba pha man ta khasau tarik ha po mat pran ru ka de ka best te la da phi ka don hi ki pha man ha ki te ki benai ru ka best te le sayo dan manor ba yo da best safon nga te safon nga sebatai phi ba phin le kumno tamba kani te kala best kan sakan ru bhai kani pin sa massage hakapor pisle ningkong du kumto pila ban shotang lai minute i ai kumto ban khui ketuka lati des ai biang stang khandiat ba ai ningkong da ai khambon khandiat rolong hi ba ai biang sa arsin lai sin ai tang khandiat kumto te sele kumno sa massage pha kini le kumto ha du san minute eng to ko un jam ha nyu jong phi le to kan kini ru le hadu ayu bakan rum ha shini shapo te ka yarap ha kani ka shampoo te le ha kum to kan le ha kum to te massage bet kum to la le se phim de ha por phi sum am te de por phi sum pat te dala phi la de ban pen khoi ka tu ka lati phi la klan biang phi la khlong shwa kli te de pa phi le ta kli te le be kum to te de por sum ru phi le hi kum to tamba ka tu ka bala khoi pa ka tu ka lati phi la ban ayu kan phi la ban no phi la banมันอมno tu ngalak klet malak khoi ka tu ka lati phi la ban e pat hang ni ha kli kum to sakalan te la ne la phim la ban e ru massage be kum to tu sa jam ba ka nyu jong phi te uni rap na ka jing hap te ngan ai ru ni number phone chapo nong span phi la ban phone hau new number la da phi dan kam ni ko phnyang penja nyo le ne phnyang kha ne kitu kita wai par khoi ki bangi ai mangi kita wai mi nyu ne ki hena ne bat kum ta ter tu powder pe senge jing hap ne te shim uni unam phone ubade stish po nong span te yaro itrai